naga Good News TV ngi pdiang sngewbha yepi baroh ki para bangit ki baien naduk kinong syarai ki dekhot juga komiti balang ki long kpa ki long kemi ki parlok samla ki hep ki bered bat baroh ki bajes nok tilang bat ngi nakawai kapor syakawai pan ngawan ra ye gejing khublei yepi baroh haga kerteng kabat yang tam kajong utrai bat unong panim unong siu spa oba it jongi uji sukres sachi sen pan hagane ga janmiet jong gane ga sngi ngin yo ki para bangit ki ba it ki jonga bat ki parlok ye gane ga Bible study kaba long ka Bynta kaba ar ha kaba ngila yo ban sedang ru ye ga Bynta kaba ningkong mynsiem te yo halor kapang ka Jingduwai bat hoj ngila yo sngow shibon ki ai ke ba haka jing persyang ka berit ke jong syakri uberit jong utrai pada ka jing ibet ke jong ya ka ban pensyai ya ki donut ki mynsiem ke jongi halor kata ka pang ka ba don kam haka jing im ke jongi haka ni ka janmiet ngin yo ban wanlam ya pi sa shi sen pan halor ka ni ka jo ka topik syapang ka Jingduwai ka Bynta ka baar haswa bangini ya syekman tongin ya pendam ho Blei haka Jingduwai Blei baduk pa jongi ubah hapdeng ngi aingo ya meko kenrat namar bame iet yengi namar ngilong kumni ke mangilong ko trai dei namar gajing ai bat gajing isnei gajong mi pagaktin gajong me kapen kan mau yengi badai de gajing iet bagajing isnei gajong mi kabam shimla bamdo yengi ken ngilong kumni ke mangilong ko trai ngiyo ban pdiang pat sa shisen ya kanikalat kalenti kenrat ye kabangin yo ban sngap bat ban pusan ye ka ktien ka ba im ka jong mi lingba kan ye ka rensan ngi dwai ke na Blei komba mela kyrkhu ye ki babon hagani ka janmiet jang ni ka sngiru men kyrkhu ye ki babon ki khon ke jong mi ha ka ba de lingba ka ktien ka jong mi long lam rikat bat ngi usyakri ujom kan ran yang lang bat klamami umlong ai ken ka kerteng ka jong jisu ngi dwai ngi pan da ka jingai amen ki para bangit ki ba iet bat ki parlok hagani ka janmiet ngin yo ban pet kat to kat ni tali ki Bynta ya ke ba ngalaken thop lang ha ka Bynta ka baar ya ka ba ngalapen syong nong remi na kitu ki ju ke lenong na ka shiti ka jong pol chi ki kolosai ke lenong ka banding kong lai ka dekhon na ka shiti ka banding kong upol chi ki Thessaloni san ke lenong khat nyo ka dekhon batru na ka gospel ka jong Lukas ke lenong ka ba khat pra ka dekhon ka banding kong ka ba khot ye nga bat yengi ba ka ba kren yengi syapang kata ka bor ka bari ka jong Kristan ka balong ken ka Jingduwai ha kata yo ka balalit no ngilayo ye ka ban sngoto ngilayo ye ka ban pensyai ru apaning jongi ka jingkeli ka baningkong ka kata ka Jingduwai bat ngilayo ru ye ka jubab ye ka ba kalong kata lani uwei ni ki maudong upaya jong ka jingim jinglong Kristan haga jingya lenti jongi kabaar ngilayo ru ban yo sngow haga bayedei ye ki jat Jingduwai ki badon ban ye ke bangiru ngilej ban duai hakmat jong Blei hoat ngilayo sngow ru syapang katu ga jingkeli balei bangi ngi duai balei bangi ngi duai balei bangi don kam ban duai haga jingim ka baman laga sngi ka jongi bat hoat ngilayo sngow ru ye ga Bynta ka basau kabayday bat kita ki elements lani ki mat ki badon kam ki badon habangi ngilej haga Jingduwai haga ni ga janmiet ki don lightly ki ai ki bangin ye kren ka baningkong ka jing don kam lani the importance of prayer ka baar ngin yo ban kren syapangkom mangalong ya kita ki unanswered prayer lani balei bau Blei jubab ye ga Jingduwai ge jongi bat kumnungin le habau Blei jubam ye ga Jingduwai ge jongi pada ka bakat du nginyo ban kren la don na padeng jong pi bat ke bala keli rubon yanga pastor kumno ken ngin nang banduai lane kumno ki ai ki mat le se ye ka bangin len ha ka bangin let banduai pada gani ga janmi ru ngin ya pet lingkon ye kata haipor ibal lingkon kuniat no syaga pang ka baningkong ka jing don kam lane the importance of prayer ki para bangit ki ba iet ki jonga ki don katu kat neteli ki jing kedau balei bangi don kam banduai lane balei the importance of prayer balei baka peni yang ka jing don kam jeng ka jing duai ka ba Kristan ka ba kentup yanga bat yapi bangi dei ban lej hau Blei ha ka Jingduwai namar ka baningkong
kadai kata kabaai hangi yakalan lani ki ong hagaktin pareng prayer provide solution haga jingya lenti ka jongi ngiyoi ki parabenget ki bait ki jonga dei haba ublei u intervene lani ublei u wan banrung lani ban yu kejat haga jingim ka jongi dei hang ta ken ka bangiyoi ki ki kelalong kiba phala bagi ki kelalong kiba kraw ngiyo iru ki para banget kiba ien hagapor ke jong Moses hagalenti ba kabaki kiyan hangta hagarut jong duriau gasaw kumno kabaki don kitagi nong shun kinong Egypt ke labe yap yaki nangta yakaban yo ban shim ti biang lani ban penyap no yaki khon ba yaka jat benriu kabala jit ke jong utrai pikin mau hagadagapor u Moses ulayam hakmat Blei ula linyar shikmat jango blei namar dan lat sho dan solution sho yakaba unle nama uyo I yeke jing ke badan hikmat jong ban ngiyo I ken de lembaga Jingduwai kaba uyam hikmat jango blei ka don ka solution kaba blei ong agaktihen ka jong yo Moses me don ayu hakakti ka jong me bat hangtau Moses ula pen bau don yo ding do bat hangta ken ulai ban tien yeka duriau ke besau bat hangta ka highway ka lenti ba ka pliet hapdeng jong ka duriau ke besau ngiken mau ha ka gospel ka jau Yohanes kalanan ka bekatan rio ka dekon ka balai pulai u Jisu ong ken mau anum sheptieng namar ngala job ye ka ne ka berthai dei ka ni ken ke para banget ke ba ye hapdeng jong ke jing hapdeng jong ke jingele ka jingiat lenti ka jongi ka bangi king ye ka ne ka ling jong ka jingim ha ka ne ka berthai ban poi shakata ka thong ka ba Chris ulabo ngin ken mau hapadeng jung ki kotlan kadai ka solution yangi lani ki lan ka banging ngin yo ya ka jumam kadai dai tang ling ba ka Jingduwai ka baar ka jingdon kam jung ka Jingduwai ka long namar badai ka Jingduwai ka ba ailat yangi lani ka ba ai bor yangi ban job ya ka jing penshai ngiyo I ki para banget ki ba ian ka Bible ke yathu yangi haga gospel Matthias kalenong ka ba arpon rio ka dekat ka sa puwai kumno bau Jisu wong yo Petros bat yake senran haga por ka ba udwai hak pa get samane but wong yake yakaban kinya dwai lang bat Henry haba ulawan pai baroh na peneng jongi ngitip ya ketu jingja ya jing ya thu khana ka bagaktin ka jong blai ke kren ba ulap yaki haga balai sien baki yothia but haga ba arsien wong to duai to sharai to duai ba phenom let ken shaga jing penshai ngi yu Paul utho shiki Ephesus sagalenong ga ban rio ka de khant ka ba shipau hado ka ba khat pra ka de kan ni ken ka habangi duai ki para banget ke ba ye kalongkom ki tu ki shipai ki ba phong ye ke jing king atiar ke jongki haga jingiat lenti jongki hasla jongkan ni ka berthai bat de kan ni ka ba pen khlan yangi de kan ni ka ba ai bor yangi pendapet ye ki brio ken ki brio ki ba mat ye ke jinge ken ki brio ki ba mat ye ke jingele aga jingem ken ki brio ki ba mat ye ke jinge shem ki ba lesing imla ban sngo tho ye ke jinge shem ka ba ki shem ki para banget ki ba yen and repens yo ye ke ni ka we ke jing shisha haba ki yan haka serngiu jong ka Jingduwai pinyo ye ka ni ka jing shisha ba ka long baki long kin nong job baki long ki brio ki ba yo ye ka bor hapadeng jong kita ka jingele ka balai ka jingdon kam jong ka Jingduwai ka long namar kadai ka jing ko ngu ka jongi yo blai it is an obedience to God ngi yo ki para banget ki ba ien pakaktien ka jong blai ka ba upol utho shiki Ephesus kalenong ka ban rio ka dekat ka ba khat pra bar wong ya ka bangin duai haki por baroh kani gadai ka ba upol wong ya ki para banget ki badan hapo ka balang hapo Ephesus lading ipet ya ka wai ne ki jingja ki ba kraw ladang ipet ye ki wei ni ki jingja haga ktien ka jong blai haga testament ka barim haga kitab ka jong Daniel bat ye ka jingim ka jong ngi yo I baude ubriu uba long ubriu uba duai ubriu uba pelut ye ka por lai sien haga shisngi ye ka ban peli ye ka jing hangyet ban dem ma ki khosio ban wat ye ka khmat ka jong utrai ba ban yam hakmat jong blai ngi yo I ye ka ni haba hapdeng jong kata ka lenti ka ba uyan hapdeng jong kata ka order lani kata ka hukum ka ba ulayo na usim
Pada peneng jong kata kapor ki para banget ki ba in ngiyo ye ka jing kongo ka jong u ngiyo ye ka buram ka jong u blei ka ba u ong ngadei bet ban let ban dwai pat u yai le ye ka ni hapdeng jong kata ka hukum ka balami hikmat haus iem pat ka pelong yo hadu uput ye ka ba un let shaka krem jong iseng pat hang taru tang namar ban kongo ye ka ei ka ba blei hukum ya kan bau ngau thu baga jingduai kalong ka ba don kam haga jingim ka jong u bat klem maka onomla ban im ka basau ka jing don kam jeng ka jingduai kalong namar ka dei tang maka kalan yanga bat yangi ki brio bangin yakren yau blei ujongi. It is the only way that we can communicate with our God. Kadai tang kani kalenti kabala yanga bat yangi ban yakren badu blei ujongi bat yakani ngila yakren baha mynsiem tayo da pan kan ngim don ya ka telefon ngim don ya ka wifi ngim don ya kita ki lat ki linti lane kita ki rensan komno bangin yakren bat utei unong bu nong thau u blei u bala pelong yangi u blei u bala penim yangi u blei u bala pelong u bala thau yangi kadai tang kani kalenti kabaling ba ka jingduai kabangila ya ka ban yakren bat unong pandem ujongi ken but de namar kata gadau kalong kabadon kam yengi bangin dwai nang taru ki para bangit ki ba ien kabasan ngidon kam ban dwai namar de ka jing dwai ka ba pen kala ye ka jing sngo thu jongi. It is prayer that changes our perspective. Kani ka jing dwai ka ba pen kala ye ka jing yo ye ka jing sngo thu ka jongi. Bakani kalong namar ki para bangit ki ba it ke jongi kalong namar bangin yo habangi ngi dwai ngila penkut lani ngila pendekut ngila eliminate no ya kata ka bangi ong bam don blei lani bau blei don but ka change ka jing sngo thu ka jongi namar habangi len bandwai ngi len da ka attitude lani daga donut ka jongi daga jing sngo thu bau don blei basngap yangi but kani ka pen kala yangi bangi ong bangim dei ki brio ki banget bau blei don habangi len bandwai it change our perspective namar ngitip bat nginget habangi dwai don blei basngap but was ngau yangi But ngiyo ka ktien ka jong blei ka yatu ka por ka jong asam. Ha ka sam ka banyo pulai la da pipen nadu ka dekat ka baningkong ter. Nganumla ban pulilot pin sa puli halaga jong giyeng. But hang tu ngiyo ye ka jinglong ka jong niu asam. U complain hakmat jong blei. Uang ko try ngamla ban sya ngamla ban pen. Ya kata kajing kiu lani kajing prosper jong kita ki basniu kita ki wicked ki briu ki basniu ki kat baki nang le sniu I kum baki dang bha wong ngamla sya ko kenrat ngamla stan ya kata padahal ka juk ka bangingi em le singi don kum kata kajing perkhan haba ubriu kata unang lepop I kum ba ubriu unang klan unang syaj unang krau pakata ka deiru ka challenges ka ba uni u asap u ya kendo Pangiyo I haka wakat nyo. Day tat hadu baulet haka sanctuary. Lani haka taka jaka kaba kentang jang oblay. Ban let ban duay. Day hangta kabala change ka perspective ka jang u. Ompet syuk da ka attitude ya kita ki brio ban bishni ya ki. Lani ban complain hikmat jang oblay. Hendoy ngayo I ya ka jing kala jang ka perspective ka jing sngoto ka jang u. Haka baulet ban duay. Padai kani ka ba uyo I ya ka jing iet ka jang oblay. Uyo I ya ka jing ai ka jang oblay. Pada uyo I ru ya ka jing bishar ka jang oblay. Na ka benta hilal ka jang gibrio. Kiba it kiba yai khot. Wada pedeng jang ka jing kelumar. Wada pedeng jang ka jing wada pedeng jang ka jing le baman ka jang gibrio. Ublay uyai it ublay uyai khot. Pada ublay wang haka bakut ngan sabishar. But kan ni ka change ya ka jing sngoto. Jong uniu syakri ubakodor jong ublay ha kaba ulen banduai. Kini para banget kiba ihen kilong tang kendiat kita ki santeli ki mat balai bangi don kam lane di importance ka jing sngotu ka jongi ya ka jing don kam bangin duai. Ha kani ka janmiet sai ka wai pat ka benta ko mangalong. Ki ai kita ki unanswered prayer. Ki ai kita ki jing duai ki ba manga bat mangi kiba mengingi duai labun bun snem. Kumbangalong kad habangi ngilej banduai bat habangi la keren mynsiem tayoru syapang
ka jinglet jongi hakmat jong Blei ha ka jingduai bat kham tam ya kitu ki kentien syapang ka jingduai kadang ka por ka bangilet hakmat jong Blei ban pan kadang ka por ka bagi bru ki demand hakmat jong Blei kadang ka por ka bagi bru ki let ban aingu ban yaro ban khot kerpat kilong so desperate hakmat jong Blei pada pedeng jong kita ke jingpan ke jongi ke bangi ya thu ni pour out ya ga donut ke jongi show Blei ngi ui ki para banget ki ba ien bagi don arteli ki ba mi kawai na kita kalong ba Blei ujubab ya ke jingduai ke jongi Blei ujubab badu ai ya kita ke bangi ngi kwa pagadan ru kawai kalyang ka bangi ngis ngausi ngi no mynsiem no habang kata postnem kata pos ngi kata po benai ngi la yam hakmat jong Blei ngi yo I bat ngi long desperate hakaba kum kata kapor ngi yo I panban hakawai kalyang bau Blei jubam ye ke jingduai ke jongi bat dei gani ke jingkali ka banga juyo bha ya ba ki par banget ke jukali bha balei pastor bau Blei jubab ye ke jingduai ke jongi ken hagani ke janmiet ngan kedo biang santali lingkot hagani ke por balei ken yo lesi bau Blei jubam ye ke jingduai ki bangi ngila duai baroh shikata ka baningkong lesi ka donut ka jongi kam yedei lane kampat ben badu Blei ken your heart is not right with God ladangi pet ya kasam ka ban riu pun riu ka dekat ka khat pra lada kata ka jabo lane kata ka iniquity ka badang jabo lane kata ka tengit kadang don ha ka donut jong pi ka Bible ka ong Blei yo sngo ye ka jingduai ka jongi na ba Blei yo sngo badu snap ye ka jingduai jong kita ki ba hok bat ki ba khon lada pi pule ka sam ka balai pusau ka dekat ka san ka khmat ka jong utrai ong ka tien ka jong Blei ka don ha kita ubahong bat ki skor jong ki sngewbha ya ka jingduai bat ya ka jingyam jong kita ken nang ta shushu ki kitab ki proverb kalenong ka khat san ka dekat ka khadar ka Bible ka ong ba utrai ulong jingai na kita ki basniu lana ki briu ki le bomman henry usngap ya ka jingduai jong ubahong kata ka de ka ba katien ka jong Blei balai ba manga bat mangi ki para banget ki ba i ngimyo ya ka jubam ngimyo ya kita ki jubam abangi ngi duai ka jingkali kalong hatu ka donut ka jong pi kala bet mo badutrai haba pi let ban pan lani ban ya thu show Blei ya kata ka jingdon kam ya ka jingiasem ka jong pi ha ka jingim ka jong pi lada kata snem Blei pi la duai ya ka jingpang ka jing shitom bau Blei un pen kia hatu ya ka donut ka jong pi kala ben badutrai ba ka ying ka sem ka jong pi kala bet na em badutrai bau trai un jubam ya kata ka ba pi don kam ha ka jingim ka jong pi ka bar ngidi ban sngo thu ru ya ka wei ya ka jingmut jimberkhat ka jongi ya ka jingthmu ka jongi habangi ngi duai kata ka baki ong hagaktin pareng our motive kai ka motive ka bangi ngilai kai ka jingthmu ka bangi ngilai da ka attitude ka ba kumno ngilai ban pan na kemat jong Blei hatu ngi shulai tang ban pan kum tu ka labyang ngi shulai tang shi sentence bat kum bangalapan kan mau men hagani ka tayo ka balalit no bonsen mangi ngi sngo ba ka jingduai ka dei tang kata ka ba kalongum ka shopping list ka bangilai hakmat jong Blei hatu kata ka dei ka motive ka jonga ba ka jongpi bangilai hakmat jong Blei ban duai sapule ka kitab jong mai ka alai ka lenong sau ka dekat sapule ka shidi ka jong Petrus ka baningkong lai ka lenong ka dekat ka banyaw puleru ka gospel ka jong Yohanes ka lenong ka balai ka dekat ka ba arpuway ka kren syapang ka motive ka jongi habang ilet hakmat jong Blei ken ki para banget ki ba iit ka jonga ka balai pan hatu mga bat mangi ngi habangi pan lani habangi let hakmat jong Blei ka don mo ka jing artatien ka bangi ngi let banduai ka Bible ka kran ba haga jingat lenti la dafi puli ya ka shiti ka jong Jacob ka lanong ka baningkong ka dekat ka san u Blei u la daong shai hang tu lingba u shakri u ba kodor jong u Jacob wang haba pidon kam ya ka jing start to pen pan na u Blei u ba ai ken rai bat open kut ya ka dekat uta u ba pan to on pan da ka jingen
ka jinget ka long ka ba don kamba haba phi let ban duai haba ngi let ban pan hikmat jong blai bangalai kendo bon ke jingja ha ka jingim ka ba haba ngi let ban palong ye ka jingduai ye ki khon jaga balang bat ye ki wei pat ki para banget ki para banget ki ba i ke jongi bat ki wei pat ki para do ki para snam haba ngi let ban duai haba ngi dap ban duai ne ke benta jong ki ba ka kyrteng ke jong jisu o balang nong pen khia ba nong pen im o ban pen khia ye phi dangila dap ban ong amen ha ka bangila khublai ti ye ki long pang ki long me ka ju ka kentien ka ba ki ju pen mi bha pastor don bok mo ban jam kata ka de ka kentien ka ba ngi ong pen ban yo blai ba u yele nosep bat ngi u by chance la ne u shu ya khalai ngan pet ha ka ni ka sngi ngan itmu ngan lada ka dei ka ni bang ka jakum ni ngan pen khia ye phi lada kam jakum ni ngan num pen khia u blai jule kum ta ha ka jingat lenti ka jonga ba ka jong pi ha ba pi len ha blai hakmat de ka jingduai pada ba pi don dia ka jingat ka scam ki para bangai ki ba ien ngan nuhot ban kular ba ban ong ye pi u blai jongi u dai u blai u ba im u dang le ye ki kamba hadu menta menne u da ki dang ja ki kamba ki ba kraw hadu kini ki sngi ki ba menta ba ka ba don kam ka long penja ye ka jing artatien baka badon kam ye pi ka long nget hau trai pinyo i ka buram ka jong blai ka ba sao balai bau blai umpat jubab ye ka jingduai ka jongi ka por kampat dei ya u ban ai ye ka ba pi don kam ka nuksa na ka tin ka jong blai nge yo i hagalenong ka bakat pra ka dekot ka baningkong ka gospel ka jong Lukas ka balong ka parsi jong ka riu Kynthei ba unong bishar ngiyo iba ka ni ka briu ka la julet na ka por she ka por ka banyasan Henry ka por ka jong ka kampat poi ya ka ba ublay on ai ya ka ta ka baka ka don kam nginyo isyu shu ya ka nuksa ha ka gospel ka jong Yohanes katway ka lanong ka dekon ka baningkong ter nginyo i ya ka jingyap ka jong Lazarus ngiyo i ba ka jingpang ka jing shitom kabalaban yung niyo syakri uba kondor u jisu ang ka Bible dan jingay na kadagasnong henry u apan ban hangta wada padeng jung ki sautli ki mien ki balan nang yan haka jingyap jong niyo syakri u jong u balang u Lazarus day hang ni ken kabangiyo i even though baka por kalalong kabaslem hakmat jong u brio hau belay kampat long kabaslem kapor kampat boy bau belay on ai lani un jubab ye pi kaba u ong ye pi ko khon ap satang kat to kat nepor pangap ngau tanat ye ka kitab Ecclesiastes kalanong gabalai ke dekat ka bakat wai ka ba ka Bible ka ong ha ka por ka jong u palong ye ki baroh ki ba janai bat ki ba itanat he makes everything beautiful in his time hato pila ban ap mo you try ba un ap ye ka por ka jong u bat ka bakat do kalong ken balay bo blay jubab ye jingduai ka jongi u kwa ya nga bat yengi ban ai tam bat palat ya kata ka bangi ngitmu ka Bible ko ong haga shidi ka jong Paul chiki Ephesus la dengi pulie haga lenong ka balai ka dekat ka ba arpoi ka ong ye geni ki kintien haga lenong ka balai ka dekat ka ba arpo ti hauta ubala banle kham tam ngan pule biang ti hauta ubala banle kham tam halor nalor baro bangi pan lani bangi perkhan katkum kata kabor kabatrei hangi ublai uong ngampat ai ye pi namar ngakwa katni ban ai dei katni yai am ye kata kapor ka bau blai on ai ye ngabat ye pi wat do jingkermen Henry yai duai kum baga Bible kong ka gospel Lukas katpra galanong kada khot ka baning kong ka day yeki ban yai duai bat ban man thai sho kat bau blai pat jubab ye phi nang yai duai kata ki para banget ki ba ien ka day yanga ye phi bangen la kan ka jingali ka baar ka long ka ba ki briu ki jukali yanga ngin le kumno pastor haba ublay jubab ye ke jingduai ke jongi ngan kedo lingkot santeli kiai ningkong ngidei ban kemi ba ya kita ki desire la ni ke jingkwa ke jongi hatu ke jingkwa ke jongi kilong kat kum ka mon ke jong ublay
Kata ka ban ningkong idon kam ban sngotu ban le hatu kata ki jingkwa ki jongi ki desire ki jongi hatu ki along in line with God ki long ya day but ki dong right hakmat jong ublay. Kabar kum bangalong mana yai am hakmat jong ublay utip nagabanta jongi padu pol wong shiki nong room kalenong gabapra gadakhat kabalay puar utati ubam shim la kuslay ru yalau jong kon pilaban sngotu ka Bible ke keren ya gani the one who has not spare his own son uta obam shim la kenshu yalau jong kon ai nagabanta jongi pitharai ki para bangin ki ba ian sngotu mo ya pi pdiang yai am yau blay ken unai ya pi kabalai remain faithful Habau Blei jubab ya Jingduwai jong pi wat lek shani wat lek shatai. Wat kmi o ngan lek no saya kene kalahat ngan lek no da kene gawai galenti yai dem hakmat jong Blei. Ka Bible ka ong ko mangala puli ka Gospel u Lukas kalenong ka bakat pra iwei hadu kat pra haba kane ka briu kam yo ya ka jing bishar ka bahong kai ka bagane ka le kam shimla le shatai kam lam shimla le shani kai ka bagane ka briu ka le kalong ka le ban yai tur ban long ka bai yai ne kan long faithful hadu ka bakot. She remained faithful to the end. De hang ta ba ka yo ken ya ka jing bishar ka bahong now new nong bishar. Kalong ka ju nagamanta jongi. Remain faithful. Hakmat jong Blei. Don't stop praying. Wat sange bandwai. Shanya hau. Ken mauru. Yagi jing kyrkhu ki bau Blei. Ula kyrkhu yapi. Kini kilong ki kendiang. Ki jing kedau hagani ka janmiet jang gani ka sngi. Ki ei ki bangi deban le. Haba ki Jingduwai ki jongi. Kilong ki bau Blei. Uklempat jubab. Kmi bha yala ke jong ke jingkwa yai up yo Blei yai ne haki kular ke jong Blei kabamot be faithful shanya hau mare shau pat ken mauru pilong kumni gamba pilong dei ke jing kyrkhu ke jing yalam ke jong Blei hadu kani ka por bat pinyo i ki para banget ki bayen u Blei ha ke jing ya lenti ke jong ha ngadon ke Jingduwai ka bangangapan South lagi snem Blei ushimpor. Parwai ke jing ke jingiasem ke jingi kendo ha ke jingim ka bangan di banyan. Ban hikai yanga bangan le ya kata ka bangan ngapan. South lagi snem ke shimpor. Para bangan ngayo ya kata ka bangan ngadwai. Nga ai ngo yo Blei bawa yanga ya kata ke jubab. Ki para banget ki ba iyan ngin hap am ngin yai kmi ngin yai kmiet ngin yai shanya nginum keledro. Ya kai ke bau Blei ulale ha ke jingim ke jongi. Pakabakat do ha ke ni ke janmiet ka Bynta ka balai. Kumno Jingduwai ken. Ini long i kendiat i jing kedau i banga jule. Habang hikai hapdeng ki kena ki berit. Habang hikai hapdeng ki samla pada pedeng jong ka balang ki para banget ki ba iyan. Ini ilong i jing kedau i berit kumno banga Jingduwai. Ladang akwa ban Jingduwai men step. Ladang akwa ban Jingduwai men mien. Ngaju pendan kam ya gani kekti. Habang apet ya gani kekti bat kini kidigi santeli ki bangang ngaju perkhat bat ngajule mana ke step mana ke mien. Lagalong marway lagalong haying hasem ngajule ya gani. Habang apet ya gani kani kadi kata kekti kemien lani katham ka bakiong. Habang Jingduwai ngile kumni bakalong very close ya ka donut ya ni ka shadam ka jongi. Kani ka peni bangin Jingduwai nagabanta ka yeng ka sem ka jongi ngi Jingduwai nagabanta imei ipa ki henmen ki para ki bahayeng ki basem ka jongi ki badon kam ye ka jing panim ki badon kam ye ka jing yarap ka jong utrai ha ka jingim ka jongi kani ka baningkong ka bamot habang yo i ye kani ngi Jingduwai nagabanta ki bahayeng ki basem ki balong jan ka do ka snam la di nang ta kawan kani ka kti ka baar ka balong ka kti do haba pilej shanu bapikili ye ka direction shanu ngan le piong le shatai ka bamot habang Jingduwai ye kani ka balong kata ke index finger dalan ka kti do ngi Jingduwai nagabanta kita ki briu ki bahikai ye ngi Jingduwai nagabanta ki nong hikai ngi Jingduwai namta ki pastor ngi Jingduwai nagabanta kita ki bahikai ki bapeni ye ngi le kumni ka kenthop pilaban Jingduwai namta ki kme ki pahang ni ki bapeni ye ngi kanu kalenti ka bangi yai kita ki balahe ki balasan ki balahikai ye ngi
Ngi duai na gabanta jong kiru ha kani ka baar. Nang tanga poi sya kani ka balai lani kani ka kti pedeng. Kani ka kti pedeng ka balong ka kti ka bajrong tam. Ngi duai ru na gabanta ki nong yalam ge jongi. Ngi duai nam ta ka government. Ngi duai na gabanta ki nong yalam haka sorkar. Ngi duai nam ta ki nong yalam haka imlang ka salang. Ngi duai nam ta ki nong yalam jong ka balang na markini ki dei tang ki brio. Ki bun ki jingduna ki bun ki jingtlon. Bangi don hok ban duai bangi don kamru kum ki brio bat kum ki kristan ban duai na gabanta jong ki. Par kum juru ngin duai. Habawan ye kani kwat kani ka baki ong kata ka ring finger. Kani lesi kini ki banang bantem. Kani ka di ka kti ka batolot tam. Bakani bonsin ke kedong. Ya ka bangin duai na gabanta ki brio ki bapang ki bashitam. Ki brio ki bala sya e ben. Ki brio ki ba syakran ben. Ki brio ki baduk ki basok ki ba lesi ngilaban ong. Baki di ki brio ki baduna bha. Ngi don kamban duai na gabanta jong kiru. Bat kani kati ka bakat do lani kati kon kani ka last finger ngin ken mau kan ban duairu naga banta yalati ngajule ya kani malagasngi ngajule bat ngahi persang ban hi kairo ya kani bangin duai habangin duai ngi duai ya kini ki santali sedang nalaga jong ga yeng sedang ne ki bahayeng ki basam kelaban long ki balangen kelaban long ki bampat nget ru kelaban long ki kino ki mamangabat mangi ki para banget ki ba yen ngi yo i bagi don kam ye ke jing banim ki badai ki bahayeng ke jongi nang ta kini kinong yalam ke jongi kinong hikai ke jongi kini ki bakedau lenti yangi nang ta kinong yalam ke jongi nang ta kini ki beriu ki ba yalam ye ke sorka ki badan ka imlang ke salang ki badan ka balang ke jongi ngi duairu na gabanta kita ki baret ki baria nata ki beri ki bapang ki bashitam bat ki badan kam ye ke jingiarap ke jongi ki badan kamru ye ke jing panim how Chris Jesu ken par ho ngin ken mauru banung klan bangin duai yala de haka bangan penkot ye ke ka Bible study ki para banget ki ba yen ho ngim yolat ye ke ban aisyu na magapor kamsya yengi henry nga duai bau Blei Un kyrkhu yengi para shwa ye ka bangan penkot ye ke ni ka Bible study ke jongi ha ke ni ka janmiet nga shukwa banwan ra sya padeng jong pi baka prayer ka day banlong ka lifestyle. Prayer needs to be a lifestyle. Haga jingya lenti ka jongi banlet jingiaseng don ka style ka bangingi pong di ban lesi ban pongkut lani ban pongsot ban dengtai lat nga ki jaga ki basyen. Ngidon ye ki jansem ki bang pong ni panitanat yala di kat kum ka burom ka ba u blei u i hun yang abad yang om ka batat burom yang para bangai ba i ki jonga haga jingim kristan ka prayer should be a lifestyle. Ka bangila banle kalong take a start. Ladap himpat jule menu sedang lasai. Sedang shibit menmiet. Syaba pipin tia haga jing tia ka jongpi sedang no shibit menmiet. Lan lasai dang step. Set a schedule. Bo ya ke kalendar kaba mentaga sngi kata hadu kata baje la syai kata hadu kata baje san shipau kat san arpo minit ya bangan puli ke tin ke jong blei shi ar lai de kon kat bangala bangan pelut ya ke jingduai ya kita ke santali ke bangan ngaduai ba pilaban atsyu nalor kata pilaban duai ka ri ba jat ban ri pilaban duai ya ki wei pan ke jing don kam ke bau blei u yalam ya pi bat itu idi jing kedau ibatang ba pintep kumno ban sedang nang ta ki para banget ki ba iet ken mau ya kani haba pilas dang ban le ya kani ken don shibon ki jing penwen haba pistang ban kiau shi ke jingiaseng ki ying ku sem ke jongi kin kelumar haba pilarai ban le jingiaseng kum ga yeng ba baroh pin ya khang tala ya ga yeng kan don ka thma ha yeng iwei arngot inom le jingiaseng sure ka juja khandai pusan haka jingyai lenti jong ki kristan ki para banget ki ba iet ken don many disturbance ka bangai ngajule kalau ngajushim ya ka journal lani ka diary haka ba menta men step haba ngamut banduai kadon ka jing penwet nganu down ya kata kadai kata ka jing penwet number 1 ka jing ken mau ye ki jing ki babun ka baar kadon ka jing pen ken mau ya kata bangam pat dap ban le penlingo bala syai ke sngi kin man syuk kini ki arteli kin wan da ka wei pat kat ba pinang yan ki jing penwet ru kin nang yat ki ba thamai kat tau syaitan on persang ban penwet ye pi
Bakinya keren badu Blei dang step lah ni min. Para bangit kiba iyan. Ngakhot ya pi. Ukristan uba duai uday ukristan uba im. Kabalang kaba duai kadai kabalang kaba im. Lada ukristan duai syuk. Uday ukristan im hakamen Henry ulayam. Ngilaban ong uday uba walking dead. Uyat di im Henry uyap na siapa. Kabalang ru kalong kumta. Kabalang kabam duai. Kadai kabalang kabadon. Ya ka building kabahe ngilaban ong. Henry kalong spiritually dead. Ngadwai ki para bangit ki ba iyan. Baling ba ka Bible study ka bangiyo. Hakini ki arteli kita yo syapang ka Jingduwai. Ngangit. Bakan nong kabor ka jingiarap na gabanta jongi. Haka jingya lenti ka jongi. Kum ki khun ka jong Blei. Blei Un iarap bado Blei Un kyrkhu. Yapi baroh. Bangangit scam. Ba Blei Un nang yalam yapi. Haki sengi baroh. Ki badang sa. Blei nam ka buram jong u. Amen. Tungin ni duai. Ngi aingo ia me au Blei badu kapa jongi ubah beneng. Melongu try melongu Blei jongi. Ngi aingo namarba me keren nangi. Ia kene ka pang ka ba don kam ka balong mehi melapen ia ka nuksa ko kan rat. Hakapor ka ba benang im hasla jong ka berthai. Metang syuyolat. Melet haka jaka ka ba kenja banya selok ba la jong ukpa. Baka ni ka day ka habit ka jong me. Kaba me mele nadu mabedang red. Kalar snem me kiyo siya ka temple. Ia ka banya selok. Bat lau jong ukpa. Pada ka ni me yaile ko kan rat. Hadu kesngi. Kaba me kiyo halor jong ka ding pena. Pat hoad ablay. Ko jisu bekodor. Haba me lami pat ru me duai nem talagi jong isenrat. Pat hoad. Me selok bat lau ukpa. Kani kalong kalenti ka bangiru ngide banyad. Kani kalong kalenti ka bangiru ngide banbot. Ya ka ba me labu kan. Ya rap yang iba kum ki kristan. Ngin la ban le ya kani kan. Namangi don ya me Blei ubat yam. Nginom syam kan yam kum mami. Hawe pat. Melong ujo menin menta syuda ki bam jukat. Me ngau yangi. Mami onggak tien ka jome Jeremiah lai pulai. Ladap hiwat. Ngin syam ya me kan rat. Pamen pendiru hangi ki bang ngimpat juyoi. Ngimpat juyo ngau. Ngimpat ju itu menoru. Namar. Melang Blei jongi. Uba jubab. Habang ngi khot ya me. Ngau ya ka Jingduwai. Kini baroh ngi duai ngi panda ka jingat. Haga kerteng ka jauh Jisu nong penembara ka bawai no jong kene ka por. Ka jing ayai ka jauh Jisu bau terahi ka jing iet ka jauh Blei kupa. Ka jing mynsiem bakoi. Kini ki lai huai Blei uba im. Kini long rengkat lamba ki khun ki jome ki badan hang dia pada keleng. Mentala syai syeduk ki arta ki babam cukut ru. Amen.